syapang ke jingpang jing sitom kabawan hakamet jo kibril hakini kisngi berkipor ki bamenta bat ke ikalat ka babhatam ka bangila banyo ablay bakodor ban lait na kita banyo ya ke jing isnai ke jome bat ya ke jing le phala ke jome ngiwan kedrat bi ban sgongu nomor kata ban ngi duai ke jing dorkat ke jome kabalang ka badan hakini ke jaka ko pa bi kadon ka benta ka bakrau ya ka ban pendap ya ka kam jo ke jing lap ya ka gospel ko trai pada blai kalong ke jaka hak baki dan shibon ki mensi bakodor ki badai ya ka ban yo sngau ya ka kubor jo ke jing penem pada blai ngi duai ya ke jing pechat bor ke jome ya ki nong ya lam jo ka balang ko trai ki balong ki nong syarai bat ki rangba jo ka balang ko trai bi rengkat lang bat upat lang ujome batrai ngin la ke ban kner shikaman ke diang ko pa bi ban long ke jingker ku ya ki mensim ki bakordor ki badan hapok jo kini ke jaka bat shawairu ko trai bi ki badan kam ban mat ya me kumunong penem ubashimat ujongki ni duai ko trai na kabenta ki long ying long sem hakabalang ko trai bi haki jinge kendu ki ba per ke baki yasham ablai ni duai kan rat men long ko bor ki trai kini di kisngi jo ki jinge le ki babonjat bat of trai ngi pla ba haki long ying yasham ye ka bakum kata ban ngi duai ka jingi snai ke jome ko pa ya ka wei pa ko ka long ying ka ban la ban phai khmat shme ko tribe it hapdeng ki so sat jo ka jing em ki jing pang ki jing shitam bat ki wei pat ki jing le ko trai ba me ablai ba kodor men yo ya ka ban rong hapo haki ban ya khawai miet lam bat ki trai ban ya lam ki sha ka jing dei ka ba em bat me bat atrai ka ta ka long ablai ba kodor ka jing kermen ka ba em na ka benta ki long ying ki badan ha ka balang ngi duai ko trai ki kam ju ka balang ko trai ki ba per ki ba ka balang ka syem ye ka ban pentelun ko pa bi bat atrai ki ba nginget ki long ka bakum ka mon ke jome tu isn ei ko trai ban kerku kin long ki ba man bon kin long ki ba man bha ko trai bi na ka benta ka burom ke jome ha ki ni ki sngi bat ki por ki ba menta kat bang dang ye seng lang ha ki ni ko por atrai penteli ki jimut perkhat jengi neki wei pat ki ai ki jong ka perthai ki bala banong ka jik penwet ko pa henry bingin la ban yo sngo ba me keren ko pa bi ngila ban kentiu ya ka kerteng ke jome ha ki jing ruai ha ki jing duai ngila ko pa ba kodor ban semi pat shibet ko pa kita ki bala pensat bor da ka bor blai ke jome ko pa ha ki jing trei umen sem ba khot ngi duai kan rat bi kumta ban shania hame ya kini kapor jo kejing syakri hot ya ka balang hi baro ko wei ku trai bi ai kan long ko pa kodor ka atiar ke jo me kini kisngi ai kan long ko pa ka ba pendap ha ya ka ei ka ba me mala pha ko trai bi blengi duai ko pa kodor trai hapdeng ba medang sya ko pa bi bangin pendap ya ka kam jo kejing lap ka gospel ya rap ko trai bangin num pensuki ya ka henry nginyo ka bor ban yat stat ablay ba kodor namar bagi yo ya ka jinglong ju kisngi ba kipor ki ba pen pau ya ka jinglong ka ba hajan ka jingwan rong no ka jome kersan bor yang ikum ta ko pa bi patu ya rap ingi namar ka kerteng uji sungi duai amen inya pendap syakikam cakabalang Ningkong kom ka balang ngi pen pau ka jing sngongo i tuan masan Robert Eldkhar i balong i teman masan jang ka balang Presbyterian Laban ya ka bai ila diang ya kani ka jing pen bet jong i kom ka balang pan sam ya ka khobon ka tin ka jong blai lengba jong kani kano fais ngi kom bala duai ngi ngai skamba ka khobor ya ka bangin seo sngo
kalong ka jing kerku na kabanta jong ilang baro i so komen si buon ba i kurim jong i teman masandro idan rangkat lemat ngi hakani kapor ka jing don jong piru kalong ka jing singa ngi kum kabalang ki jing penbana ka jasangan thai kalong tang suai kanik jasang at inong kren ilong ikong fine loyal simle ha ka jasang hindi service ha pentom kra la shibet ha ka por saubuji inong kren ilong i master narbu lama anom don jasang jong ka senior Christian Anniversary Society namar bakandon ka jasang anniversary ka bakhat nyo jong ka junior Christian Anniversary Society la shibet hangni hayang mani hakapor saubuji ka program lengkot kalong kumni i nong yalam inong president pulis dang daki associate member nong duai long master Johanan Walang anyo ban lumya kijing aingo hakapor ba lumya kijing aingo kandon ka special number naka JCS penton kra JCS Girlfling JCS Police Line but jaseng khana balang ublai lom siang inong kren hakanik jaseng inlong i master damie shua rambai ha English service ha khandaila la shibet ha kapor sausiteng inong kren ilong i Dr. Miss Dinong Pro ha ki jaseng dong ha kapor rewje ha kadong lom siam mingi ka jaseng galong hieng jing Dr. Mrs. Dolrich A. Sockland inong kren ilong temen besan FM Carson Tiu ha ka jaseng dong pedeng ka jaseng galong hieng jing Mrs. Lastelin Shada inong kren ilong Mrs. Lahun Sockland ha kadong lom siap semngi ka jaseng galong hieng jing Mrs. Nandita Lengdo inong kren ilong temen besan W1 Swen aka miet balang kata khat khandai tereng nginyo sngo ya ka subject ka baong uta wa yaine hadu ka bakut uta ubanyo laj im la pensyong nong rem naka gospel jong Matthias kalanong ka arsaw ka khat ka khat lai la penkha naka team ka jing yaine ban pulis dang badwai ilong imis Bethania Jerwa wat inong kren ek subject inlong master bidon man ka Bible study jong ka balang kanlong kumba julong hangne hayang mani haka sitho dieng haka por nyau baje haka jaseng duai mi si sajai haka arpu artareng ban pulis dang wat duai ilong master meban sakrau pede ban inong duai hadien long Mrs. Beldaris Marangar inong yathu khana haka ni kasngi tribe wan kata haka arpulai tarik haka jaseng ka bashibiji inlong itemen basan Julai serna ka program haka arpulai tarik haki jaseng jong ka Junior Christian Anniversary Society halang kerding haka por nyau siteng menstep inong kren inlong imis Safi Jerwa pat hangni hayeng mani haka por nyau sipawa inong kren inlong imis Isin ailam simle kanipat kalong kajing penbana ba ka KGP snot sepngi ka kerpat ban ai jingarap ikilanot ki bahab apo ka KGP snot sepngi ki bala syakta ha ka eryong ka belaja ha ka laipoi tarik jong naimas jong snem arhajar arfusau Bad kilong yeng ki bala syakta hakani ke jingja kilong baro aspa propsan teli kawai ke skul bad lightly ki yeng mani kumta iwan ban penna hangne api ki parabangai bi baro lada pidon jing temu ban a jingarap na ka banta kani ke jingja sngobha ban penpoi ki jing a jong pi chau secretary balang lani sei pastor jong ka balang lani sei ki teman masan bat kumjuru sakit khot jong ka komiti balang hapo jong uni upnai kanipat kalong ka advertisement la khot application
na kabenta kawai kapus missionary teacher kom accountant ha Kuripur kiba apply na kabenta kapus missionary teacher kom accountant kadai ha Lower Assam mission kindai kibla pendap ya ka graduate BCom bat kan kamperkhat ya kibla pendap ya ka Bachelor of Divinity ha ka jingsiu ko ba khalai haja sanspa sibnai saka waipat kapus missionary teacher ha 60 jora kiba apply na kabenta kapus missionary assistant teacher ha 60 jora kabadai ha Lower Assam mission kan kindai kibla pendap ya ka graduate na kinu ki stream but on kamperkhat ya kibla pendap ya ka Bachelor of Divinity ha ka jingsiu ko ba khalai haja sanspa sibnai saka waipat kiran lightly kipus mission worker ha mauja maulam kiba apply na kabenta kini kipus kidai banlong kibla pendap ya ka class 12 shaneng bat kibla pendap ru ya ka jingpuli na Thomas Jones School of Mission ha ka jingsiu ko ba nyo haja sanspa tengka sibnai ya kitarek bakhado batpin poi ya ki application kanlong ha ka khasan tarik Julai 2008 bat ka tarik ban interview kanlong ha 8 tarik Julai 2008 ka por ban sedang kanlong nadu khatwe beji menstem kini pat kilong ki jing aingu ki bangilayo lum ha ka khandai tarik kilong kumni lumno ya kijing aingo pat hadien bladap ban lum kijing aingo kerpa di semen besan LS nongsi sengau ban pen kentang ya kini kijing aingo
ai ngộ yêu blay cái chuyện đuôi cái giống như isung ngộ yêu mà blay lưng ba jong cái này cái nọ phai jong cái này cái sngi cái bốc rau cái jong mà blay don như cái này cái por cái bốc cột chỉ sa blay bằng in yo ban ai ngộ yêu mà namar cái chuyện bas bon cái jong mà bộ kerpang ru cái này cái sngi cái jong mà blay ban kan mau kerpang ya ki kam jong cái chuyện pen kia blay cái hospital Sunday bạn nghe tips kem blay cái này cái long cái bentai ya cái bam meh blay mình bộ kerpang chỉ sa blay ban tem mangingi don kam ya ke jing pen kia ha ke jing em ke jongi mabu ya ke ne ke jing pang ke jing stom ke jim ke jongi ablay ki balong chisha ki benda ki tun rai ya ke ba me ablay metep ya ke baro ke ba me ai ya ke jing em ke jongi ke balong ke dahu yingi ablay bangin pai shame hap deng jong ki jing ya le hap deng jong ki jing pang ki jing stom ngin sngo thu bat ngin I thu maka jing pen kia kawan name unong pen em ya kana ka jing em ka jongi ongi de dwai ya blai baman is nei la ka jong ka balang blai hapeng ka jing yak sai ka jong ka ha ki bon ba ki benta blai ban ai ya kana ka kam ka jing shakri jong ka jing pen kia ngi de dwai ya blai baman de is nei ban krishan bor bakan long ka benta ka bakrau Malaysia ablay ban bu ya ki hospital ablay ki balong ki benta ki ba koridor ablay ban yo ya ki jing sumar ablay ban ngi de dwai ablay man yo ban pentrai man yo ban pendon kam ya ka bor ka jong ma ablay haba ki kon ki jong ma kin yo ban yo mat ki yo ban rung sikini ki hospital ablay kin yo ban yo snow ya ka bor ka jong ma ka bor jong ka jing pen kia ngi de dwai ru ablay ki benta baro ya ka ba mablay mi yo ban chisha ban trei phlalang ba jong ni ki hospital man ai ka jing start ka ba kenjamen sim ablay Babarok kebayadon bentah kini ablay kin longnya ke pemeh mendapat selek nak kat kejing snai ke jama bakin yo iya ke jing don kam ke jama bat kam tam kin so thu kin syampang ablay ka ke pemeh ablay mi angnut mekwa yang ya ablay kum ke balang ban pendep ban yo ban ai ke jing iram ya ki badan hap deng jong ki jing pang ki jing sitam ablay Yarap ini way pengen pai sama ablay ngin sngau tu, baga don ke bor ke jong ablay ban penyat ya kan ke jing em ke jongi, malong unong pen kia bekrau sur batiang jeng ruai angel, kalau ke jeng ruai shemen sim ke jongi, ke bangilak ban ruai hap deng ke jing pang bat ke jing sitom, bangilak ban tips kem ablay baki ke baro ke bame ablay me bo ya kan ke jing stan. Lengba jong ki doctors ki nurse but ki way ya ka ba ma ay ablay ki long ki jing ay ki ba kerpang ki jang ma reina lor jong ki ne ablay ka jing dwai ka jong ya ablay ka jing slok ka jong ka jing jan ya ma ablay kalong ga bor ka ba kraw ya ka bangila ban ay ti khamba ngi dwai kerpang ablay mendol nam berkat bu syakri jong ma ablay lengba jong ka por ban kren ya ka tien ka jong ma Kandon ke bor ke bapla, kandon ke jeng pensle ke bajanai ke jong umen sim bakot, mengibarok ke banyo ban snow, yang ke kaktin ke ba em ke jong ma, an pendap yang ida ke bor ke jong ma blay, ongi snow nguh ya ke belang, ke ba ay ke ke bor, menginyo ya ke bentaban ay ke kam ke jong ma blay, ban ngida dwai blay ba ma blay menyo, ban kerku ya ke belang. Shibon ki project ngida na blay metep kamba kini kilong ya ka ba blay medon ka benta ban trei leng ba ka jing em ka jing iway puway ban ngida dwai ba kini ki jing ay blay kilong ki jing ay ki ba koridor blay nam ta ka kam ka jang ma blay bada ba me kerku ya ki blay kadon ka dor ka ba crow kadon ka jing trei ka ba pla bat kadon ka jing pendap ka ba mayan ka jang ma blay ban pentulun ya ki kam ka jong ma namenta ki kam ki ba kraw jong ka balang yarap ingi we habangi ai shaka kam ka jong ma ngin ai da ka jing ka man namar la dang ngi tips kam ka ktien ka jong ma ka kren ya ka ne ka jing shisha but yarap ingi we blay habangi ai shamengis ngotu ablay bagalong ka benta ka ba kodor kalong ka benta ya ka ba me ablay medan ka jing tmu namenta ka ne ka jing em ka jongi sha ba ka jing em ka jongi kan long ka bakodor ka bangila ban ai tulut hame ablay knang ladangi ai kan ka dok not baro ame kan long shisha ka jing ai ka bakodor kata menang yelam bingi kum ka balang bangin yat
hakabor ka jang ma mangin ban syakri ma ban le ya kaman ka jang ma sngo yingi ngidwai ni bro teng ka jong u Jesus Christ. Amen. Ngin ya beteng ya kajing syakri jungi kani kapor. Da ka bangin ya ruai lang kajing ruai ka ba arspa prapu unreo. Kin sawan labba jing kerku kumbala kular utrai. Ayom syong pengat kin wanru ba unang penem uai. Baro south li ka dekot rengkat baka chorus kajing ruai ka ba arspa prapu unreo. Kumbala kular utrai ayom syong pengakin baru bau dong pelimu ai laba jingkerku niwan Jingjang jing islay laju man Deyun abagi kerban Ginsawan lapa jingker Menzim kibril ban ben Keleng rilum bakri I baun schlei mensen la bajingker kumiwan jingjang jing isnei laju man deyun lapangi gerban Ginsawan lapa jingker Angito tejur adrai Mentagi terang bani baju Lapa jingker kutuai Lapa jingker Lapa jingker kumiwan Jingjang jing isai laju man Deyu lapa nygerban Ginsawan lapa jingker Aku ai mentangi mentangi belakang gerdu mentayu Yesus niwan lapa jingker niwan jingjang jing isnei laju man deyu lapangi gerban Ki nong syarai jong kabalang ki baidon lang bat ngi kini kapor ki balong ki para teman besan bait ki rangba jong kabalang ki balong ki dekot jong komiti balang ya phi ki dekot jong kabalang kan thei bat senrang ki balai don lang kini kapor kajing ai ku blai ya phi baro haka kerteng ka bathiang bat ka badon bor utrai bat unong pen em jungi u Jesus Christ.
Ngawan ra ya kijing ai kublay nakabalang hakabangang don kabalang Presbyterian Halaban rengkat ru nakayeng kasam hi barok kawe ngiawan lang hang ni bat i lok jonga ikmen bat ngidap nakajing sokmen bandan hang ni namarba kalong kesien kabaningkong yanga banganyo banya shimbentalang hakajing syakri kabakum kani bat habang alayo ya kajing pentep lengba jong i program secretary jong kabalang lakatuk ni benai menswa kala pendap yang ada kajing sokmen kabakrau bangalak banya don lang bat pi hakabakum kani kesngi ki para baget bait kani ka sngi utrai kani kata baka KGP assembly kabalong kabor balang hangni hakari khasi jan tia jungi kalapan bet baka ni kandai kajing rakhe nandi kajing kenmau yaka hospital sande kasngi hakaba ngin kenmau ya kajing tray jok assembly lamba jok ki hospital ban kenmau ban duai na kamata ki nong tray bat ki bor penyat ke hospital kalong kapor kabal asing inya kren sepang kajing kot jing kya kalong kapor kabal inya kren sepang kilat banyo ya kata kajing pen kot pen kya ya kimet ki jungi hapdeng juga ni kisngi bat ki por bat dei namar kata haki babun ki balang pin syamba kabakum gede kisngi ki jubu da ki doctors i medical doctors ki bania ai ka kubor hagani kisngi Tihan rai nak bentar jugi akan ikapor. Kabalang kala skobha ya kaban khot bangan ai ya ka jing slok akan ikapor. Kanika kubor ki parabngai be kanumlong ka jing kran sepang ki jingpang lani ki khyang jingpang ki badan ki kisngi bat ka jing penkot ya ki. Henrai nginya pe ni ka ktien ka jong ublai. Ka kran kumno sepang ka jingpang jing sitom. Kakran kumno sepang ke benta jungi kum ki khon ki jong ublai hakani ke jige pet batlar kadan ko wei ka benta ka ba pedeng bah hakajing trai ke jong utrai habo wan ban pendep ya ka mission jong u hakani ke perthai kadai ban ai ya ka jing kot jikya kadai ban ai ya ka jing penkot ya ki briu ki badan hapedeng ka jing pang jing stom wat hapedeng ka jing yap ru ban kleb yang yaki naka jing yap syaka jing em. Bat nginyepet parabangai be'id lembah juga di kepor. Kaya baka ketien ke jong ublay. Kahikai yangi. Syapang ke jing edai. Bat ka jing pang jing sitom. Bat ka benta ke jungi. Haka ni ka jing pendap nginya duai. Kukpa jungi bahabdeng. Ya ingo ya me atrai na marba man kepor ke bangi plit ikisla juga ketien ke jong me. Me keren yangi lembah mensim bakut. Bat syak bakata kan long ko tribe it kebangin mat hakini kapor kat bangidang ya puson lang banya selok nak ketien ke jome bahkan long ke jingkur ku yang ishimet kum ki kon ke jome bat ya kabalang hi barok kowe haka kerteng uji sungi duai amen kindon para bangai bagi artli ki kiba nganwan ra pedeng jingi hakini kapor kloi kum ke jingi selok haka jingi dei bat kan ke ski ke bangi ong ke hospital Sunday. Kabaningkong kalong ba nginyepet ni ka ketien ka jong ublay ka kran kumno sepang ka dawai. Ka kran kumno sepang ka jing ta dawai. Ka kran kumno sepang ka jing let sikinong sumar bagum ta terter. Kenang bangin la ban syai. Hakini kisngi berkipor kadon ka jing tainia ka bakrau. La andi dawai ne anum di dawai. La an syuduai ne andi dawai. Bat kata kawan nak temai jing perkat jing kibabun ki prabanget ki badan hapo haki laga jong ke jing sngotu ke bai dei bat ke met ke jong briu ha ke jing dei bat ke jing pang jing sitom andi dawai ne anum di dawai kadon ke ni ka konflik ki ong ke jing ele bat teng andala yo ya ke jing kot jing kya shanong in ay ke burom Gin ay ka buram sa unong penkia ubalong doktor lesi ne sa kadawai ka bangi pendan kam ngidi ngita
Ningin ai ya ka buram sa utrai ubang iong unong penkia ubang krautam. Bat ubang yarwai ru sa pangju haga jingadei bat kani ka benta. Kadon ka wei gajing batai ka ong ba haba ubri uyale makot duma uhap ban let sa lawyer mo sa advocate banya sa na ka benta jung dan ki ong ba haba ubri upang kumtaru uhap ban let sa doktor banyo ya ka jingarap ya ka ta ka jingpang jing sitom jung bat nginya pe ya kini ka por ka bible ka kran kumno sa phang ka jingpang jing sitom ha ka testament ka barib bat ka testament ka batmai ka balong ka benta baningkong jung ni ka jing slok ka ktin ka jo blai ka kitab Genesis khat nyo sipo do khat sao ka kran sa phang ka jing ot share ya baro ki khunlong shinrang haba kilada prasngi kerta kani kalong ka jingete jutang ka jong ublay bat Abraham ubah kata ka por uday Abram bat kani ka jing pendap ki prabangay beit hakabang isngu tho baka day ka jingete jutang ka jong ublay bat Abraham kadai ru ki ong ki riustat kalat banwan ra ya ka jing kot jikya ha ka jing em jo ki khlong shenrang kadon kanu ka medical aspect jong kani ka ba utrai hukum ya Abraham ban pendap bat ya ka ba ki kun Israel ki bot ter shiter hadu kini kiski bagi por ki mamenta kata ka jing ot share ki khlong anda kiladap prasngi hadir bala khai ki shikani ka perthai bat ki ong ki doktor ki medical experts ki ong ba kani ka jing pendap kaya da ya ki shenrang na ki babun ki judging pang ki bala banwan ha ka med joki ha ka jing long shenrang joki balle se ka don ka jing shisha hanta baka ne ka procedure ka ba ublay ubtha ya Abraham ban pendap ka don ka no makano ka jing rap ya ka jing kot jing kya ya ki khon shenrang ngipuli na ka kitab Genesis sanpo bat ka dekat ka baar ongkum ni bat u Joseph ulah hukum ya ki nong pen kya ki balong ki syakri jong bakin kelan masla ya ukpa jong ka benta hang ni ka bapau ka longba ki don ki nong pen kya nadu ka kitab Genesis ki don ki nong pen kya ki don ki doktor bat ka Bible kam kren kanu ka ban long persya ya kata banamar ba ubreu bakum Joseph uta uba ublay iet ya ka ba ukpa jong Jacob iet ya upendan kam ya ka service jong ki doktor kinong pen kya ka pen pau ba kam dan kanu ka jing ma ban le kum ta lada pipet ha kitab ka ba ar jong ki sim bat ka lenong ka basan ka ba yatu spang tu ka jing ja ka bang yatip ha ka jing pen kya ya unaman urang ba sipai da ka ba ulalet ban sum nyosien ha ka wa Jordan bat ka tu ka jing ja ki prabangay bait umday ba ka tu ka hakawa Jordan kadon kanu ka bor magic haka ban ay ya gajing pun kya yu naman henry kadai ka ba crunch pang ka jinget ka jong ubriu ban le ya kanu ka ba ublay upha yu naka menta ban yu adyang ya gajing pun kot haka met ka jong ka tu ka hawa Jordan ka sulong tang ka kinja atiar ngila ban ong ka kinja kalat bar kalenti hakaba una aman ula ya kaban yo ya gaji penkot jikya kam dai setia bahakatu ko kadon kanu ka medical property but let's say lada let way par ubriu papang ya gaju ka jingpang kum una aman ban ngam hang to hawa Jordan nyosin let's say unum yo ya gaji penkya kum ba una aman uyo berkaktin ke jauh belai haba ka krani ka tu ka benta kamut ban pendam yu na aman ban ngej hau belai ba em bat namar ba una aman ulet syakawa Jordan ban ngam hang tu nyosin ka penpau ya ka jing penret ka jung hakama jauh belai ba em ubala ban penkia yu ka pamut ngiong hang ni pat ba kata ka jing penkia ka dei ka balong ka bakin zaman siam ka balong divine ya ka jing em ka jauh briu Susu hakapor jeng Hezekiah, hakapor ba upang usitom ka kitab jeng Isaiah ka balai pupra ka itu sepanggani ka jingja. Barka kitin ka jeng ublay ka ong hakatu ka dekat ka ba arpuai ka bangila pulir mene. Tukin shim shilembong ki sok dembur
bat kin bu yaka banlong ka jingsop halor uta uto jaw ti un sakot pat kata ka de ka jing betha ka jong blai leng bau prophet Isaiah na ka benta ka jing shitom ka jong u Hezekiah handai la pipuli ka ketien ka jong blai ki para bagai be wat haswa ba kata ka ja wat haswa ban shim ya kita ki shilembong jong usok dembur ban bu ban sop halor uto jaw u Hezekiah la ada mat lupai ka jing penkhia namar shwa jo ka tu ka ketien ka jong blai ka ong ba u blai la ada ai u sakhat san snam ba ula ban em hakane ka perthai ula ada gran dia ka jing penkhia ha u bat kani ka jing pendap ya kani kal shulong academic no ki ong handrai kani kata pat ya kai ka ba u blai ka ketien ka jong blai ka kren ka ba ya thu yangi ba habang ita dawai kamdei ka bang yale persya ya ka ketien ka jong blai ti hang ni ka testament ka barim pinyu i ya kani ka jing don lang jong ka dawai ka jing don lang jong ka bor ka jong blai hindrai lar pi pulip hai ka ketien ka jong blai ka balong halor ka ka bor ka jong blai ka dawai ka di tangka lat ka di tangka dak ban pen poi sa kata ka thong ha ka testament ka bathmai pan ka ongum no pinda puli ki gospel bor sautli pinsham ki don si bon ki ba utrai upen kia ya ki briu ki ba pang wat ki bala yap ru ban pen em biang ki ka khon jo ka tu riu kan thai nan ka khon jo Jairus ba kum ta ter u Lazarus but hang ni pinyu i ba ka balong shenna bha ka balong hajrong bha ka di ka bor ka jo blai ban pen kia yu briu ba pang hakapor jo ka tu ka pandemic ki tu ki arsenam arpo bat arpuwe ngiyo i keladon ke jingya tainya ka bajur ha pedeng kani ka perthai kristan jungi hangni hari jungi lan ai ne num ai ka tu ka vaksin te don ka wei ka kenhuan ka bong wat ai ki don lagi jong ki nongrem don ka kenhuan ka bong ai ki taru ki don lagi jong ki nongrem ngate le dia ngahaban ai namar banga hablej jinglej bun sien sikiri ki bajingai tela dangam ai nganumi oban rung wat airport ru ngahaban ai tigidon per ki baklam ai ka benta ka long ba haba ki briu ki puli ka ketien ka jong blai ka don ka ni ka artli ka ka ba ki yo i kata ka bor ka jong blai ban pen khia bar kita ki dawai ki ba don ki ba nginget ki long ru ki jing plelat ki jong blai na ka beta ka jing kot jing khia jong ki briu bat ka dei na kata ka daw ba kawan ka ni ka jing ele apdeng jong ki jing perkhat pusan jo ki briu jo ki prabenget sapang ka ni ka benta larapin puli ya ka tu ka benta kepada ki likely ki gospel sapang ka tu ka kenthei kebala pang mi islam la khat arsnam ong ka ketien ka jo blai kum de kebala sha shitam bun ki ru na ki bun ki nong pen khia bat kebala la penlut barok kat ba ki don jongka te khendiat ru em kam shim kot hang ni ka pen pau ya ka jinglong futile lani ka jinglong bom mentoy jong ki dawai dashin jong ki doktor nakamta ka ni ka kenthei ka bapang khat asnam namar kam simyo ya kanu ka jingirap detat hadu pakai ya kendu ba utrai jisu kayo ban kta ya karmiang jankop jungu baka bor ka jo blai kala mino bat kala la ban lej ban penkhia ya ka ni ka kenthei ka bapang mi islam ka bapen pau ba ka don ka limit ya ka ei ka ba ubreu la ban le u doktor bat ki dawai ka don ka limit ba palat na kata mla shu bat ngiyo sngau ya ka bakum kata ka babun hakini kisngi bat ki por ki ba mentah ba mla shu la persang lakut kilat mla shu kani ka kenthei la ka em hakini kisngi bat ki por ki ba mentah hani ka juk ka jungi lese kalalet lut ciki jakabaro kalalet cha Ames kalalet cha Velor kalalet cha Apollo kalalet lut bat myo ya ka jingirap ya ka jingpenkhia bat dei handa ka yesha badu jisu baka yo ya ka jingpenkhia ka bamut ba kani ka bor ban penkhia ka bahalor tam kadon haka kerteng ka jong utrai jisu haka gospel jong Yohanes kelanong ka bakhendai ujisu ulata da isbo kendo haki khmat jo tu ba matla
Bon ki basengutu ba itu isbok kendo iyeng nak benta ka dawai. Bat ya kataru nginum ya artetil na si lani nginum ya tainia. Kalong ka badai bengilaban syem ha kata ka benta. Bawat utrai upendon kam sedaki wepat ki benta. Ya kaban penkia ya ubriu. Lek sing ilaban ong ba ita isbok kendo ide idak jong ka dawai ka bangingi pendon kam ha ki ski bat ki por ki ba benta. Unong Samaria babha tu bang apulia mene. Ula ai first aid ya utau bala satit haki runar da ka bata da ka wan bat ka umpnyang bat ula penrong yu haka yeng basa na ka benta ka jing sumar ngila ban syem ba kata ka wan bat kata ka umpnyang ka ba uta kidai ka dawai ka bamot ka ktien ka jau blai kam khang banta dawai bat ngaju syem ya ka tu ka yeng basa bakalong ke kenja hospital ni ke kenja nursing home ke bangilaban om ke ban sumari ni ubriu ke bamot bawat ya ke jingdon ke hospital ru ngilaban syemba kamdei ke balong persya ya ke ketien ke jau blai ke basotanat ke dikani hakasiti u Jacob ke Bible ke ongkum ni ke Jacob san khatsau don unu ubapang na pedeng jong pi tu undak khot ikitemen besan ka balang bat ken duai na ka benta jung u haba kila pensle ye u da ka umpnyang haka kerteng utrai bat kani kadai ke ai ke bangi ong ka don lang ti ka ta ka presence jong ka jing ta dawai jong ka hospital bat ka bahalor tam kadai ka bor ka jo blai ya ki brio ki bapang Ujisu haba upha ya ki senran ke jeng bat yang ngiru banlait banyalap ka gospel uang tu pen kia ya ki bapang ki badon hangta shibun ki priyo ki wan cha ke jenget ya utrai jisu namar ki yo ban mat ya ke jeng kot jeng kia ha ke jeng pang ke bakim la shu ban yo ya ke jeng pen kot na ki hospital bat na ki dawai bat ha ki babun ki jeng let ki jonga ki mission fields ki ba per kajing itu sepang kajing sedang jongka no balang kamtam sethi serithor kadai haba ki breu ki mat ya kajing penkot ya kerteng kajing utrai jisu pateng teng ngilaban sengutu ba kani kajing don jaga jing pang hakamet kadai ru ya kabanyalam ki breu se kajing penem kadai kabanyalam ki breu se kajing itu ya utrai kemunong penem ba shimet ujong ki kum ka balang ngidon mo kanu ka jing syakri kaba ngiong bagi duai nam ta ki papang namar ka jing pang ha kini kisgi kabobon ni jing pang ha kini kisgi kidai ki ba kadawai kamla banyarap ladau doktor uong yenu ba pidan ka jing pang kanser lai pawal ayap lupa imstang sipawa. Ladau doktor uang katkum kene ka report ki kidney sing pi bro arteri kila sniu lai pawa layap lupa. Berkibakum kita ki jingpang kita nak di kiski berkipor ki bamenta. Kanongot ki brio ki blarung. Seki ICU ki ba la pendat ye ki de kitu ki life support system mo ki ong ki ventilators ki wei kiba mi nang tu kibrio kiba sat kiba klan kiba em ngang ong tang ar ne iwe na kasispa kiba la ban le komta bat ngiyui na mar kata para bengej ba ya kajing bomla jo ki we pat ki bor banyarap ingi hakapor jo kajing pang bat dei nak mar kani gadau kajing penkot iki papang kadai ka ministry ka ba hakmat do ka ba shna ka jo utrai berunang pedem jeng yu Jesus Christ kum ka balang ngidon ka bakum kata ka ministry ngalapan puli pi na ka kten ka jo ublay bat ka ba shna ka long ba kidawai kinum la ban le lut ublay ula ban le lut mangi ngidei kinong mi khmat jeng u kani ka perthai ngila long mo kata ka channel banlong ka jikir khu na ka benta ki brio ki papang ki basitam hakini ki ski bat ki por ki bamenta
ki hospital kila ban le tang ka tu ka ni kanser umla diabetes umla HIV AIDS umla depression rubun bamla mental sickness umla ki para bangai bait kala dai ka por ya ka balang bahkan step in ban kner ka kti ban ong ba ka ministry jo ka jik pen khia ka dai ka bah khamat jo ka balang nomor utrai ulah hikai ngi ban le kumta hakitu ki license nam tam ki ba udon ban pendap ya ka mission jung u hakane ka pertai ka balang kala ban le shibon para bangai bait hakini ki ski ba ki por ki ba menta pila ban yo i shibon ba ki kenhon balang ki penlong ya ka healing festival hapolo hawai ngiyo ina koy ka por sa koy pat healing festival kiwan ki brio ki pakiong ki nong duway nam ta ki papang ki bawan na keleng saudong kari India bat na baru bat upad ba babun ki let namar balay kadai ka jigdon kam ka bah khamat jong kini ki ski bat ki por ki bamenta namar lada ubrio ula let sa velor ula let sa Apollo, ula let sa Ames, wan pa sa ying, umdon kanu ka jingkot jingkya, ka medyo kala nang swai, kala nang sdot, uyo i menta don stang ka ni ka way kalat, haka kerteng u Jisu. But ki kenhon balang iba penlong ke healing festival, ki syem ya kata kakabu. Ya kaban ay ya kanya ka jing syakri, haki breu ki badan kam ya ka. But nga ong ya pi ka balang ka badan kanya ka jaka, kadai ka por ka babyang bangi habangi perkat sepang ka kam juga jingialap ka gospel kani kadi gawai ka benta ka bah khmat ka bangi laban le ka bala ban long ka jingkerku ya ki paramen sim ki ba kodor bat ya ki khon ki jau blai ha ka balang ka ministry ka ba krau utrai Jisu ka balong ka jikpen khia ka deiru ban long ka ministry ka bah khmat jong ka balang ka jingkeli ka de ka ni para bangai bait hatungi la ban shim ban tur sekhamat ban sedang ya ka ministry jong ka jing penkot pen khia ki brio ki papang ha ka balang la mo ban ong bato kata nadu ubrai ban wan nginya sedang no ya ka healing ministry ha ka balang kala trai ban long kumta ki para bangai bait haba utu ubril ubadon utu kun ubapang bhur bamnang keren uwan sa Jisu uya tu uang kumno uang alawan lam ya haki senran jong me te kimla ban pen khia ya kimla ban pen khia ya hatu katakan dei ka jo ka certificate ka ba ka perthai kan ai yang nga ya pi ki balong ki dekhot ha ka balang ka bangingi don ngala le lialam ya ya uni ukon ubapang satai sa ka balang laban henry kimla ya ka ban pen khia ya kanumi kata ka report bat hangi ka ketien ka jauh belai ka keren syai baki senran kilalet ban keli utrai Jisu balai ngimla ban wan ra ya ka jikot ha ka jing em jauh tu khna bapang balai ngimla ban be no ya ang kisenran ang utrai ya ukenja uni amla ban penmi no da ai ruem henry tang da ka jing duai bat ka jing it ka ba mut ba ka dei ban don ka jing pen krea ka ba sani ka ba jen liu ha ka jing em jo kita ki ba mut ban syem ya gani ka benta ban trai ka kam jo ka jing pen khia i ki brio ki papang kom ka way na ka ministry jo ka balang ka dawa ya ka jing pen theli kadawai gajing IT kadawai gajing syajing it para bangai be but datang kata kabalaban penlong ingi banginyo i result haba kibreo kiwan syakabalang ban ong tu duai na kabentajungan naman nga pang cancer tu duai na kabentajungan namar baro artery ki kidney kila fail but kum kabalang ila ne ya kaban tor syakhamar ban ong nginsyem ya kani kum ka way na ka ministry kabadon kam ha kini kipor kiba menta ban puli kini ka benta jong kini ka jing bamla jo kisenran ban penkot uni ukna amdai na marba ki takino kisenran kimdai ki doktor ki bamdon ka jing nang jing tip sapang ka dawai da shen sapang ka met ka pa jo briu rei ong utrai na marba pikrem duai bat pikrem sha jing it
Kata kadai ka qualification ya ubriu ubakwa ban duai ki bapang bat ban penyo ya ka jing kot jing kia ya kita ki bawan seu ban yo ya ka jing duai. Ki para bengit beit kani kadai ka por ha ba ka balang kadai ya ka ban yeng ban shim ya kani ka role ka ba shin na ba haki gospel. Lada upat bak babun uya buat ya Jisu namal kajing penkia. Kan long kumjo haki ki skip ki por ki ba mentah. Lada don ka healing haka no jo ka balang ki pra bengit beit kini ki ben kendap man ka ski utrai. Bar nga ong kini haki balang baro jong ka balang Presbyterian ka jongi. Kendap namar ba ki brio ki tep hangtai ka don kajing penkia ka kerteng ka jong Jisu. Ban kata ka penlongi ki beriu ban itu yu Jisu ban yu ban jan su kawan ra ya ka balang ka baem ban kata ka dikai ka utrai u angnod ban u kmelenti na ka jeng em jong nga ba jong pi ha ki ski ban ki por ki ba menta bon na peneng ki balang da ka basuit ngia penlong ki health camp kam dai ka basniu ngi lej ya ka ban aidawai ki beriu ka baduk batoy kam dai ka basniu kata Henry lada ngim don pat ya Jisu haga dono jengi kumuta ubalong ka pedeng jo kata jing pendap jengi lesi kita jing pendap kinlong kibale no toy ka balang kala dei banlong ka hospital ka ba crowd tam hakani ka perthai ngaju perkhat sepang kita men basan ka balang ka thup ile de ngidon ka kamram haka duty card ka jongi ka ba ublay ula tho ka ktien ka jong u don unu ubapang na pedeng jong pi to unda khot ikitemen besan ka balang kata ka dei ka first response habawan ka jingpang mdei ka dawai hooj hospital hooj doktor hooj ka first response ka jong prabanget habang ka dei khot ikitemen besan jong ka balang banlong teman besan ka bakya do kata-kata. Pat ki prabanget bi nga krani kani da ka jing so it. Namar nga so to ya ka jing bomla ha ka jing em ka bashimat ka jonga. Bat nga so ban khot it yangi bangin la ya ka ban shimti ban yang joj ban shimti kani ka benta ba ka ktien ka jo blai ka khot. Ban num IT pateng no ya kata ha ki wei pat. Haba ublai ula ibet ban penyeng ya ki brio ban long kita men basan haka balang banlong teman basan ka deiru ka donru ka rol ban penkia ya ki brio ki bapang kanungut na pleng jepi ki para benget be it haba piyo ka nungu ka jingpang kamtam ka jingpang ka ba shan ba pi kan ma ban khot ik teman basan pitong ko teman basan ngapulien na ka siti ujakop ba ka ong kumta alise wan ban duai na kamta jonga wan ra ba ka ompniang jepi ban pensle nga kat nung ni praktis ya kani ka baka ktien ka jo ublay ka hikay ni gila shu IT lut par akta ka bagi ong ki start jong ka kot ka khya ki babon na pedeng joki kemi thu hiru ba u Jisu udai utrai ka ba ar jong kani ka jinga slok ngin yai kloi pi perkhat kumno sapang ki hospital perkhat kumno sepang ki hospital bat da ka ba ong kumta ngamut ya ka hospital jongi ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital ka Dr. Norman Tunnel Hospital kandai kran ki wei pat ki center ki ba ai ya ka jingerap ki bedai jong ka balang laseng ya ka CMC Velur da ka Dr. Aida Sofia Skada haus nam khat kandai spa kum ka dispensary ka batang Shi Jingtia singap hang num ong asien ka Dr. Skada kala klat husnam khat khandai spa andru ho bat la shimti ya gajing penyat ya ka CMC Velur da ki trai snong ki balong ki nong buat ki jong trai Jisu bat ki ba klem penduna ya gajing yo ipau dan ka vision jong ka Dr. Skada mentaka dai ka hospital Kristan ka ba he tam ha ka perthai ka don lai hajar ar spa saupu sautli ki jing tia Shi hajar sanspa arpu prangut ki doktor, ar hajar sauspa ngut ki nurse, klem dak henyi ki gui pat ki nong tray. Ka annual budget jo ka CMC Velur ka dei khat praspa klur shi snam. Ya ka Dr. Hughes Gordon Roberts Hospital
lasdang yaka Roberts Hospital haus nam khat kendai spa arpuar shwa kata u Dr. Gordon ula trei hakawai ke dispensary na duk khat kendai spa khat lai ula shong thai haus nam khat kendai spa saupuar bat la shimti ya kejing penyat da Dr. R.A. Hughes na du hadu usnam khat kendai spa andri po kendai nadu usnam khat kendai spa andri po kendai la shimti ban penyat da ki trai snong ki balong mangi ki nong but ki jong trai jisu menta ka don kuno ka no lai spa san po ki jing thia lai pongot ki doktor ar spa andri pusan ngot ki nas baro artli kini ki hospital la sedang de ki missionary ki bawa na Siliang Duriau ki bela IT mat bat men siem bat la IT ki trai snong hadian kata balai ka don kini ka jiga per balai ka don kini ka jiga per hadu kat ni ki para pengat baik ni don kam ha ba kum kini ka sngi ka bangi ong ka hospital sandi bangin perkat pila ban ong ba ngam dei batrai ha Robert Hospital ngam dei mangau ba sim jikit kle na ka benta ka jig ka ba hospital ka ikendu hendrai ngi dei ki ba don benta directly la ni indirectly ha ka jing dei ba hospital ba kam dei ka jing penya ya hospital ka dei ya ka rukom long ka jungi ki ba long ki nong but ki jong trai ki ba don ha ka ne ka jaka hatu don kanu ka jinglong jungi ka ba ki khon khasi bangim la ya ka ban kot kumbale ki wei ki pra bangai be kani ka de ka jingkli ka bangi haban kli ka bakum kani ka sngi bat kan ra phi na ka tien ka jong blai kani ka benta ka gospel jo Lukas ka ba khat khandai ka lenong bat ka khot ka ba la khat lai ka ong kum ne te ha ba ula khot chi phau ngot ki shakri jong ula a ya ki shi phau ki rupa bat ula ong ha ki to pen khayi tat anda nganwan to pen khayi bat e kata ka tien khayi hakini ka benta utrai jisu upanya sri me ka kam jong bat ka khayi bat ka business haba pulis si bon ki wei pat ki version jo ka tien ka jo blai ka kran ya kani ka jo hi ka jengmut haka common language version jo ka kot ba khasi jungi ka ong ula ai haki ka wei ka sbai ksiar bat ula ong haki khmi ayu pila ban kamai da kani kat bang adang le jinglen ngi jublian ban ong ka kam ublai mlele le la ka le kat bala mlele le melumala mlele ka ka kam ublai ngi jublian ngi don kata ka mindset haka jing em jungi kum ki breu ki baya penlong ya ka balang ka badan haka ni ka jaka ni ka ri ka jungi ki wei par ki breu ki batrei ya ka kam ki ong ba ngi don haka kingdom's business singap ka jing per ngi ong ka kam ublai mlele ki wei par ki ong ngi don haka kingdom's business ngi don banya tuklar banya longsor dar ya ka kam ka jong ublai namar kata kadawa bangi dan kamban le ba ya ka bahatam ka ban pensai so lai phone ru pho si spasha ki priu ki batrei ki kam ki ba pher la pitrei ha bang ka don ka target ka ba ki ba halor jo pikit ong ba andala kut mentausnam pidi ban yo ka tangut ki nong tap pisa ki posters pidi ban yo ka tangut kata tengka ka deposit pakum ta ter ka target ka don ki batrei kam sarkar ru mentah ni gisngi don ki target ki badai ka kam khajana ki pidi ban long ka tam tausnam ki badai ka kam penroi pidi ban sna ka ta teli ki surak tausnam pakum ta ter haka balang ke jungi ngim ju don ke bakum kata ka bangi ong target and achievement but andala kut usnam ngi ong mlele sa persyang pat next year but dai na kate ka daw kawan ka ni ka jinga per ka ba kraw hapre ka jing trai ka kam ka jo blai hapre jungi ba lesi ki wei pat ki judge ben riu pi ka don ka jing thmu ban penyo anong haba utrai ong khayi ka don ka profit motive ngi yo mar ka wei ka rupa bar ublai da ka jing isnei ula pa ki missionaries ki bla eno ha ka jing penya jungi bonteli ki rupa but bon ki ne ki pra bangai be ngi la song ha ka rumal ngi la tap ha ka khendo but dai na ta ka daw bangi myo I ka ta ka growth ka bolong exponential ka ba he ka ban pen pau yo ka burom ka jong utrai ha ka ne ka ri ka jungi ublai la sha ya ka jing bom sai so yo ding dumbur ubom sai so wong tu khet no yo wei pat uding dumbur ubom don so ong ka tien jo blai la tem yo uso unum long shu hamil lanu ru ong utrai
Yau tu ubriu ubam simpentrekam ya katalan utrai. Uang tu berat no yu tau syakri bam mentoy. Syakabadum bat kabak hamjengai. Yau tu ubam sim la pentrekam ya ka rupa ka bau kenrat u ai uang simno na u ya kata ka rupa tu ai kita gi badan sipo. Ki para bengej bait u blay umla ban tolerate ya ka jing bam seiso. Namar ula ai hangi ya baro kilat bat kilenti ula ai ru hangi ya ka rupa ka jung u. Bangin lej ban penlongkam ya ka ban penroi ban penyar ya ka ha kani ka pateng ka bangi don ki para bengej bait ha bangi kren syapang ki hospital ki jongi kala day yang apa je pi ki bai don benta la directly ne indirectly bangin yo ya kani ka jing skuto bangi bat ha ka kti ka jongi ya ka rupa ka jong blai bat kala day ka por na mar kata bangin le nak benta ke buram bat ka kerteng ke jong u piong ngam dei ubo penyat yaki hospital para bengej bait lada pi ai siklat ke kriat yo nong shun pila pen bon ya ke rupa ke jong utrai lada pila tam yu tu ubala tiak leng ketop harut surok namar basa accident pila penyar ya ke rupa ke jong utrai Ki para bengej bait ngidon kam ban dismantle ya kene ka mindset ka bangidon ban bo da ka bathmai bangin la ban penroi penman bon ya ka kam ka jau utrai ha kane ka benta ka ba ublei ula bo ha ka jing em ka jongi le kumnu ban pen seiso kani ka benta ka ba jeliu ka ba yar ba henrei na mar ba ka por kan msha bangin le kumta para bengej bait non rai pia kurkom ke belingkot ha gila benstu nek kumno ban seiso ngila persang kabalang kala jandap arspas nem ngila persang nek kumno ban pen seiso idon artli aka nak gospels ki bagila ban pertubut ban pen seiso ya kakam ka jong blai ka baningkong para bangit bait ka baim hajan jong utrai habajan yo i kambaha Yo skau kambaha. Haba ujisu ukli kisenran pite piong bangalong ong Petros melong Christ ukon ublay baem. Kai ka penmi ya kata ka jubab. Ka jingjan. Ka jingjan ngalayo ina jan. Ngalayo skau na jan. Umday bang asyo i berngut. Umday bang ayo skau mulumala. Ngadon hajan jo ublay. Ngadon hajan jo utray. Ngala ban ong klem artetien. Me melang u Christ, u kon, u blay, u baem. U Philip u ang kumno. Ya utray, u ang ngam itu ya me. Ang utray kumno, ngalalong slam kata-kata bat pi, bat mempat la itu yang aku Philip. Ngasko bagade kata ka jo, ka kubor ka ba blay u keren yang ikum ka balang ka badan ka ri kasih jantia. Ngalalong slam kata-kata bat pi, bat mempat la itu yang aku Philip. Jan arspas nem, ladon. Mempat itu yang aku Philip. Kajing jan, kawan rakyat kajing slur. Bat kajing it. Nakata kedaw, pinyo iba, uni u Petros udah nakamat Umday namaru ko aban show off. Ya kata kajing la kajing ya kata kajing long dynamic kajing Handray di namar kajing it kajing yu Jisu. Kabamina kajing long kabahajan kajing Haba kadon ka parsi ka ba umsngoto ukelino try ngam sngoto batay nga Lukas kadar. Haba umsngoto bahagat no sien badi ban map uang ngam sngoto kado lai sien labiang. O try nyo posien nyo. Haba utray uang man saj ki kejat uang wat saj nga kay ka dia ka ba mele ngam sngoto nga. Kumno utray un saj ya kani ki kejat jo syakri. Kata kawan na para bangit bait. Kawan nak jingjan. Bangia dialog bad uji su man kapor. Bad kata kawan ra ya ka jing tip tikna ka ka bangi dei ban le ha ka jing em jingi. Bad nak ta kada u Petros tolerate habawan ban kem yu Jisu nang tu nak kper. Bad ong ketin jo blai kumno ulamat ya ka skor jo syakri urang baleng do. Umla ban tolerate ban dan manu ban wan ban kta akti ya utra jo. Mendai namar ba kwa ban pau ya kata ka bor ke jung ka met ke jung le siu de baklan. Mendai namar ba u ye ya Jisu
ubadai utrai ujung u. Para bangin beit sengap ha. Habajan hiyo sengolut ya ke ega bau Jisu ukran. Teng uong sange. Teng uong yad. Teng uong kedat no sakamon. Teng uong kedat no sakadiang. Teng uong yad suki. Teng uong bare. Padai kata ka ba pensay so ikakam para bangin beit. Ngadon haka meeting jo ka CMC Velour Council House nam arajar khat khandai bat ngile hang tu haka tu ka meeting namar baka KGP Assembly ka dai way na kita khot bat ka way ka bangayo bat hang tu para pangai bai ha pangadon hang tu ka dai ba andalai krani ki kam kidon kini ki doktor rangba ki bawon ki balong kita khot jo ka tu ka council andalai krani ki kam bat ki projects ki juyeng ki ong kumno ki ong kata ka project kaya demo bat ka ika bau Jisu hikai. Ngamtip kia keren kumta. Haki hospital ke jongi. Bat day namar kata-kata ngos ong opleng. Baka CMC Velour menta kadon lai hajar arspa safu saut li ke jing tia. Kat san spa ngot ki doktor. Lai hajar ngot ki nurse. Namar balai ki don hajan jo utrai ki osngau kat bau keren. Kitip sikay banle, kitip sano banle. Kawan ra, ya kajing seiso, para bangay biit, para kabaar kalong, ladang ikwa ban seiso. Le kumba utray ule. Le kumba utray ule. Kumno utray uyalap para bangay biit. Ule siya kajaka kabakikidon, kita kipadon kam, ya kajing penem. Ule siya kanong Samaria, ule siya usakhayos, ule siya kabriyo kabaklim. Ulit siya kabriyo ko pop, ulit siya umatayos. Kataga ni ka strategi ka jong utray. Ban pelat iya mi ukun sarong auria, pihak ban let siya samsenyang. Namar unumuan jing yaseng dalilay ruem. Bat ki prabang ay biit, ki babon, ki benta, utray upeni, da kaba ule. Kaya ka bangidon kami, ka ban pertubod. Kaya ka strategi ka jong ikum kabalang, hagi ki skip at ki pol, ki bamenta. Pitrai la balik dia ice cream sha ki jaka shit. La balik dia ice cream sha Sahara desert. Mla. Ngemut bonong ngilet dia ice cream si ki jaka ki bakhriat. Ngide balik si ki jaka ki bashit. Ngilet dia blanket si ki jaka ki bashit. Jaka bengilet si ki jaka ki bakhriat. Ki parha bengit bein. Utrai ulet. Syakata haka bagadon kan need ki para bengit bein ngidon kam ya ka ban penkela ya ka rukom sautu bat ka perkhat perdan jungi haka jingi dei bat ka jing trei ka kam ka jong ublei le kumba utrai ule let de ice cream sya jaka bashit let de blanket sya jaka bakriat let syakata ka jaka ha bagadon kan need ngidon ya kamar ke babahatam ban penyat yo ke jing ke babom cukut kani ke bangiong ke hospital Sunday kani ke bangiong bangi keren sepang ke jing pang jing sitom para bangi bi berada ke med ke jau briu ka jing temu ke bakut ke jong ka dei ban yalam yu briu sya ke jing dei ban ublai bat ada kata kam ja para bangi bi ngil amis no ya kani ke bakaktian ke jau ublai ke tho. Bat si bon ay kipriyo, kimat ya kajing penem na kakti ka Jisu namar ba kipang. Para pedang kilat kilenti ki ba ublay uple. Kadon kita ka bahajrong tam ka kerteng ka Jisu kabangi don kam ya kaban penyat hakini kisngi bat kipor kiba mentah. Jisu ang alatung yepi Bapin yo yai leit bat say so. Ong unong ruai syam sim. Ajing kemen bamla ong andaya ngan syam. Ban IT ki paila ba koridor. Hatung idon ban ra akmat jang utrai. Ngin salet no nang ni para bangit bait. Ngin let ki kiti ki bathli. Ngin ong atrai ya ka rupa jang meng ala kumtep hakendo. Ong umika haka kitab jang da ngan wan akmat utrai.
Usngol lengaw, usngol pisa. Yo umdan balira hakmat jang utrai. Usngol syapting, bayo ya kata rupa ka ba utrai ula ai hau kan long penban ka ba klam la ban penmi ruem. Ban lai theli ban lai sudah. Utrai uang. Tu pen kayi. Tat anda ngawan. Ngilai keren sepang kajing pang jing stom para pengai beet. Ngilai keren sepang kumno ka Bible ka keren sepang kajing pang jing stom. Ngilai keren sepang ki doktor, ki nurse, ki hospital. Ngilai keren sepang ka hospital jungi. Bat ngiwan da ka mensiam kajing sngau it ya ka kam. Ngiwan da ka mensiam jo kajing sngau kela ka bamut. Bangin la ya ka ban le ka ba phala ka ba thamai. Hai kini ki sni bat ki por ki banwan. Bat nga khot it ya phi ki pra pengai ki ba penlong ya ka balang kani ka jaka. Bangin la ban yo ya ka bakum kata ka jing yo i ka bala pau shai kadar bah ka tien ka jong blai bat kham tam ha ka jing tre ka jong utrai badu nong pen jong i u Jesus Christ ladang ilala ban yo ka bakum ka ni ka jing sung tho na ya kren tang ya ka benta ka bai dei ka kot ka khia ya kren ki wei pat ki kam ki wei pat ki projects jo ka balang kin long ki pasai so lada ngi yo don hajan jo utrai ngi yo sngolut ka ba ukran bat ngi le kung bau Jisu ule kata kadai ka secret of success bala da pilai ban keli yaki kenhon ki balala ban penongkam ya ka rupa ka jong utrai kin thu pi kin ong ngilai osngolot Jisu ong ngi bangin le kumno bat ngila le kung bau Jisu ula le ai bakani ka sngi ka bangi kran spang ka jingpang jing stom hospital Sunday bangi kran spang ki lad a jing sumar kan wan ra hangi ya ka jing su thu ka thamai spang ka ka bau blai o hikai yangi nginya duai ku pa jingi ba habneng ni ai ngoi me kan rat be et namar ba me rap ingi ngimla ko pa ba kodor ngi pla mar bangi tlat than haki ba buan ki benta andre ka jikot ka jome ka de ka te saneng salor ko trai be et para blame kular bandan rengkat bat ngi aduk ke bawai no ka perthai berkata ka diga bor ka jongi ko pa be ban peteng ban syakri me kani ka diga sngi ka bangi kan mau chapang ki para men simba kodor haka jing pang jing sistem ka sngi ka bangi kan mau ki lat ai jing sumar ko pa ki syakri ka jome ki ba IT la de ban long ki nong sumar ya ka jing pang jing sistem jo ki we handrai halor tam ko pa dan kekerteng ke jome Jisu ba it try teng ngiklet no ban pendan kam ya ka teng ko try bi it ngimla pa bi it banyale namar ba ngim don ko try kan rat ba pa ya ka ni ka jing shaman sen to ya rap able bi it yangi kum ka balang ni ka jaka ngin la kan rat bi it ya ka ban yai ba me hakan ki por ki badang sa try kat ban badang sa sno ba pa bi it nginya klong no ya ka rupa ka badan akan dau ko trai bi man penyat kam ya ka na kam ta ko borom ka jome Jisu ba kodor ka jingpang jing sistom jo ki breu ka bun hakini ki sngi ko trai bi ya rap pengin laban syem ya kata kum ka kabu banyalam ya ki shame Jisu ba kodor trai kan rat bi haba ki kon jome pa bi ki khot yangi bangin duai un kre yangi nam ta kata ko trai ai bor yangi ya rap pengin la ban penteli lot ko trai bi ya kat no ka bla ban long ka jing penwet ya ka jing em jingi bangin long ko pa bi kita ki ba men pediang da ka bakmen ha bangin ya syam bat me Jisu ba kodon nang ya rap ma me ka balang ko trai ha ka jing let jongka ba ha ka jing pendap jongka baro ablai bi tolong ma me ukli nong sensar jongki marka keteng Jisu ngi duai amen ni ai ngo yu blai nam ta jong ni ka por ka ba kordor ka bangila ya ka panya syakri langi ka kerteng ka jong u ka jing duai ka long bo blai nang don rekat bat phi unang ya rap phi kom ka kan hon ka jong u ki singi ki por barok ki banawan tu blai un kerku ya barok ka bala pendap badru ya ka khu bor ka ketien ka jong u nginya poi no ka bawai tu nginya ruai lang ka jing ruai ka ba saus pa khatway ka jing ruai ka ba saus pa khatway
Hei kilok kmi kalama bakawe haneng. Kinong yarap kilahajan ngin sa job keleng. Yang skem bangadong rengkat ong uji suhi. To penher ka ketien sa beneng. Hoi dalele ru. Barok ka jingruai ka ba saus pa khatway rengkat ba chorus. But hadian kini ka jingruai nga ngob haban kerpat. Yai teman besan HW Thang. Pain sa pelat yangi. Daga jingker ku penwai. Ka jingruai ka ba saus pa khatway. Dalek
Ngi aingu emi atrai blai bok pa jungi bhabaning. Nagamenta ka khtien ka bakhuit ka jongmi. Ka bangi ngalayo sngo no shakri jongmi ka ni ka janmin. Ngi aingu emi atrai bamela thau ingi met bad man sim. Bad atrai me khot ru ingi sha ka jingpan khia bad ka jingpan im met bad man sim. Bad bon sin atrai ka mo shakri jongmi lapan sngo. Ban naki jingpang haki met ka jongi. Kalong galat ka kabu bangin yo ban wan sami. Ban yo ya ka jingpan khia haki man sim ki jongi. Ni aingu emiru try ba me khot yangi shakani ka jing shakri jong ka jingpan khia. Bara try me khot yangi ru bangin la ban le ya kata daga bangi IT daga bangi shania ami. Kumbara kranu shakri jong me try shisha. Kumbagi senran kila im. Yarap mingi ban im hajan jong me try. Bangin tip manginang itu yami. Jika man ke jome, bat ban bot ru, jika nuksa ke bame melebu, bangin la ban bot atrai. Try tu lak kerkhui lau syakri. Haka jing syakri ke jong u lambat ke yeng ke sem ke jong u try. Ke balang ke bau dan atrai ke balang halaban. Hoit bat ki eke baru atrai ki mame medan, naga benta usyakri u jome hi. Ni pani kini haka kerteng Yesus Christ. Batu airu bagajing ai ka badap yang ka perkerhai ke jong. Ka jingit ba ke jong blai ukpa. Ka jing slok ka batiang umen sem bakhuit. Kinda syongkerhai lambat ngilang baro. Ban kan mau bamelang blai ubapen khia. Kin syongkerhai lambat upai lang ujong me hakani ka riba ia jungi bat hakalang setelah kepertai. Menta bat adu halakartaru. Amen.